Ka Blei yapi baro haga kyrteng ka jong nong penim jongi U Jisu Khrist. Naga Good News TV sa Syiem pat ngi ai Ka Blei yapi baro ki parlok ki jongi ki bji pej ya ka program ka jongi na ka por sha ka por. Bat ki jwe Krishan lem ya ki program jaga Good News TV U Blei ling ma ki jing dwai ki jong pi U Blei un kur khu yapi. Bat ngi ai ngot U Blei ha ka ni ka step bahadien bangila Kane lagi jong ki jingthia jongi U Blei ula donkat lembat ngi bat aswa bangin ya lima ka ni ka sngi tungi ne puson lyngkot na ka ni ka Ktien ka jong U Blei ka benta lani ka phang ya ka mga kwa ban bu kum i jingpuson iba lyngkot ha ka ni ka step kalong ya ka bangila ban Syiem na ka Salm ka ba prapun riu ka dekot ka ba khatsan ka ba kren syapang ka jing yaisha ka jong U Blei lani the patience of God, the patience of God ka jing yaisha ka jong U Blei ka Salm ka ba prapun riu ka dekot ka ba khatsan ka ong ya kini ki Kentien Henry me atrai melong U Blei ubadap ka jing isnei bat ka jing ia uba jinsur ya ka jing bitar bat uba kenrei ka jing isnei bat ka jing shisha bonsien ngiju perkhat ba U Blei jong ka testament ka berim uday U Blei jong ka jing bitar uba wanra ya ka jing bishar hakibriu Henry ka jing shisha ka long bahabaro artli kini ki kitab ka berim lani ka testament ka berim bat ka testament ka batmai ki pen pau ba U Blei udon ya ki artli ki jinglong ki bakerpang bat kita ki jinglong kilong ka jing bishar hok ka jong U Blei bat ka jing iit ka jong U Blei justice and love ka jing bishar hok ka jong U Blei bat ka jing iit ka jong U Blei ya ka jing bishar hok ni ka justice ka jong U Blei bonsien labatai ni tho da Ka Ktien Hebrew da ka bapendan kam da ka ju Ka Ktien ka bapendan kam ya Ka Ktien khut lani holy bat ka jingmut ten rai jong ka ni Ka Ktien kamut set apart lani balapen kerpang U Blei ulong ubalapen kerpang batang mau ubala ban wanra lani ban pentrikam ya ka jing bishar ka bahok ka jingmut hi kalong ba uni U Blei uba teng ngiyo u kum U Blei jong ka jing bitar pen ban uday U Blei jong ka jing khut bat ka day ka jing khut ka jong U Blei ka ba penlong ya U Blei ban wanra ya ka jing bishar hok hakibriu bat ukelalong U Blei jong ka jing bitar bat jong ka jing bishar kadai ka jing khut ka jong U Blei bawat lau long U Blei uba kenrei ka jing isnei wat lau long U Blei uba dap ka jing iit pen ban kadai ka jing khut ka jong U Blei ka penlong yo U Blei ba un bishar kadai ka jing khut ka jong U Blei ka bawat lau long U Blei jong ka jing iit umla ban penjam ksai bat ka pop u bishar yang ikibrio da ka jing bishar hok ka daw kalong baude U Blei uba khut bat kadi ka jing khut ka jong U Blei ka ba penlong yo ni U Blei uba iit U Blei uba dap da ka jing isnei ba unlong U Blei jong ka jing bishar namar ba ulong ru U Blei uba khut ka weipat ka jing long ka ba kongsan ka jong U Blei kadi ka jing iit bat ya kadi ka jing iit ka jong U Blei lapen pau syangi lingba ka jing yaisha Ka Ktien Hebrew nakabenta ka ni Ka Ktien yaisha lani ka jing yaisha kadi Ka Ktien arek ka ba ka jingmut ha Ka Ktien pareng kalong slow to anger ubatut ban bitar unong nitho lupa Jeremiah ubatai syapang U Blei bat uong ha ka kitab u Jeremiah ka linong ka ba khatsan ka dekot ka ba khatsan uong ya kini ki Kentien ba U Blei ulong ubayay syaslem U Blei ulong ubayay syaslem bat lingba u Isaya
U Blei uang syapang ki briu ki baile persya yo haga kitab ka jong Isaya ka lenong ka basau pupra ka dekat ka bakendai sngap uang kumni. Na ka benta ka kyrteng jonga. Ngan pentut yala ka jingbitar. U Blei ukren halaki briu bawa hapdeng ka jingle persya ka jongki. Yau Blei. Penban U Blei na mar bau iit yaki uyai syak bat ki. Bat u pentut yala ka jingbitar. Unong ruai Salm hagani ka Salm ka baprapun riu ka dekat ka bakatsan upen kan mau yangi. Bau Blei ulong ubajinsur ban bitar. Kum tahabangi peni ya ka jingai syak ka jongi syakibai. Ngipen pau ya kata ka jinglong ka jong Blei. Bau Blei jongi ulong uba iit. Bat na mal bau iit yangi uyai syak ya ka jingduna ka jongi. Uyai syak ya ka jingim ka jongi. Bat kum tahabangiru ngipen pau ya ka jingai syak ka jongi syakiwai pat. Ngipen pau ya kata ka jinglong ka jong Blei. Bau Blei jongi ulong uba iit. Bat na mar bu iit uyai syak bat ngi. Tu Blei Un kurku yangi. Lingma ini jingpuson iba lyngkot na Ka Ktien ka jong Blei. Ngin pendem haga jingdwai. Ni aingo ya metrai namar ka kubor ka wanlam haga ka step. Ka pengen mau ya ka jinglong jong mi ba malong Blei ubawan ra hangi ya ka jingbishar hok. Wat la melong U Blei uba iit uba kenrei ka jingi snei me bishar hok nama melong ru U Blei uba kut. Bat ka ba jaklia kamyo jakahame. Bat na marba melong U Blei ru uba iit. Me pen pau ya ka jing iit ka jome. Lingba ka jing ai syak ka jome. Iarap yangi. Bangiru ngilak ban pen pau ya ka jing ai syak jangi syakibai pat. Kaban long ka jing ai pen kan mau ya kibai. Bangi syakri me U Blei. U Blei uba iit yangi. Bat uba yai syak jam na ka benta jongi. Sngau ya ka bangu. Haga kyrteng ka jam U Jisu ngidwai. Amen. Tu Blei Un kurku yangi. Haga ni ka spor. Bat unya lamru yangi lingba jong ka ni ka sngi naga benta ka buram jong u. Amen.